Ngi long nongwei ha la ka jong ka ri. Ngi shah peit beiñ, ngi shah peit poh, ngi long mraw ha la ka jong ka jaka. U rangbah bapli u hap ban ïam ha khmat ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Namar ka jingbym ïoh ka jong u ïa ki kot ki sla kiba donkam. Katba kiwei pat ki bar jylla ki la rkhie saduh sadhai namar ki la ïoh ïa ka jakshong kaba paka ïa kaba ka sorkar ka la pynkhreh. Sa ïa sngap ma phi kaei kaei baroh khoit. Une u bar jylla u don la ka jong ka dukan economics ka jong u ha Police Bazar. Na kane ka dukan ruh u la don ïa ka certificate. Nangta u don ruh ïa ka certificate ban shong ha MUDA ha parking lot ïa kaba sorkar ka la pynkhreh. Ujuh u briew u don artylli ki certificate. Ha dukan ruh ma u, shabar ruh ma u. Kamai double kat shaba phai. Hynrei haba ngi phai khmat pat sha ki para doh para snam ki jong ngi, ki trai ri ki trai muluk ki jong ngi, hooid ki don kiba la ïoh ïa ki COV ki jong ki ban shong ha ki jaka kiba ka sorkar ka la pynkhreh. Tangba kaba sngewsih ka long ba dang don pat ki Khasi jong ngi ki bym pat ïoh ïa ki COV ki jong ki. Ka jingkylli ka long ba balei une u bar jylla artylli ki certificate u don, ha dukan ruh ma u, shabar ruh ma u, u don artylli ki certificate. Katba ki Khasi jong ngi tang kawei ka certificate ruh, ka COV, ba kin shong trai, ba kin long trai, ba kin ïoh ban shong ha ka jaka ba ka sorkar ka pynkhreh. Tang kawei ruh ki khlem ïoh. Katba kiwei pat artylli marwei ki bat. Shatu ruh kamai, shane ruh kamai. Hynrei ki Khasi ba ïeit ïa jong ngi, tang kawei ruh ki khlem ïoh. Balei ki bor ba halor kiba dei ban peit ïa kane ka bynta kim khmih bha? Nga lah ban ong kane ka pynsngewsih haduh katta katta. Ha ka jingshisha, la dei ban ai shuwa, ban pynbiang shuwa ïa ki trai ri ki trai muluk kiba long ki Khasi, ban ai shuwa ïa ki COV baroh kiba donkam sha ki trai ri ki trai muluk, ba kin ïoh la ki jong ki jong ki jaka, ba kin shong, ba kin kamai jakpoh ban bsa ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Kaba shadien ngin sa peit kein ha kaba ïadei bad ki bar jylla. Nyngkong ngi dei ban pynbiang shuwa ïa la ki jong ki para doh para snam. Ynda biang lut ma ki, ngin sa peit kein ïa kiwei pat. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kiba la ïoh ïa ki COV ki jong ki ka la biang. Ki don pat ki para doh jong ngi ki bym pat ïoh ïa kane ka certificate. Haei kin shong, shong shabar ruh ym long, shong shapoh ruh ym long, namar ba kim pat ïoh. Katba ki bar jylla pat ki la ïoh, ki la ïarkhie sadhai. Ki bym dei ki trai jaka, ki bym dei ki trai jylla, kiba dei na kawei pat ka jylla, kiba shu wan poi kumno shane, ki la ïoh ïa la ki jong ki kot ki sla kiba donkam. Katba kiba shong ha kane ka jaka, kiba dei ki trai jong kane ka jaka, la kha la pun hangne, ka tynrai ka jong ki hangne, ki hap ban ïam, ki hap ban mih shakhmat, teng teng ba hap ban ïania ruh. Ka pynlong ïa ki ba kin bitar na kane ka jingleh. Ma nga bad ma phi ngi i lem bad ki media. Paralok, phi ïasngew kumno ïa kane ka bynta? Hato phi don em ïa ka mynsiem sngewlem ban ïohi ïa ki para doh para snam jong ngi ba kin ïam ha khmat ka jaitbynriew ïa ka jingïashem ka jong ki, katba ki bym dei pat ki la biang la bit, ki la ïarkhie saduh sadhai ïa ka jingïoh ka jong ki? Sngewbha ban share, like and subscribe lem ïa kane ka channel ka jong nga. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei video. Khublei shibun.